Te phila bani thu doktor ki ai jingpang ka ba phi la ban sumar na duk ki baret duk ba he duk kan bala Nah dong setong. kemut ki jingpang stroke ki jingpang tersany jingpang thet phila ban sumar kita Kensing aksiden nang ta ki kenjas ni merat baro. baron ki sni merat duk phi sumar kemut ni suthu ne dei tang ka ba phi ne phi khem bat ai dawai ne phi su khem ne tang ban su ai dawai Nga kem nang tang ai dawai nang ta ki badon kam ban sop mahab ban sop dawai nang tang kajing em jungi ki breu hakabangi im haksla jungi ka kendau da sisha nimat ya shibon ki jing duk ki jing kerdu ki jing ruspa ki jing sobha ki jing susi ki bahar rukom ndrei le seng laban ong bala dang ilaj ya kani ka wei kata kala long ka ke bapen kementam nakam ta ka jing em ki jungi ki breu wala dangi long ki baduk wala ngi long ki pekerdu wala ngi dan hakado kono ka bentaru berkata ngalaban ong ka jingpang ka jing shitom kani ka jingpang jing shitom ka de ka ba penjenjar ka ba pen sosat ka ba pen kutlat bat ka ba ngilaban ong ru bat wat ki ba sumar ya kita ki ba pang ba shitom ki be don lang hagi yeng kisam kila ingia yo lese namar bakila longkum kinong penwet kinong penlut bat kinong bamdo yo lese ya ki jingdon ki jing em bat haba laban kumta bunsen ke jingpang ke jing shitom wat unong pang unong shitom ru udon ke jing sengau salia ke jing sengau kudlat ke jing sengau du jengkerman kaba hateng la don ru kaba ngi sengau si ilade bat ngila ban ong ru balano ublei unsim no yanga ndrei hakajing em jungi kum gi brung haban persyang ban wat e ki dawai ki desyen hon ki don bun ki breu ki bala persyang ban wat e ki dawai desyen laki long hajan bat hajengai kat sebangi bena habangi don ni ki jingpang te habangi don ki jing bena hang no noru ni haban mare ni haban li wat ki dawai ni kerman bangin yo ya ki jingkot ki jingkhya ndai bun sen ha ka bangi ngilek long ba ki doktor kila ban batai kila ban yathu ya kata ki jingpang ka bangi ngi don ndrei ha ka ba ki ai dawai pede habangi de ya kata ka dawai ka long kumba ide ya ko kawai ru yula sing laman ong ba ngidei bandon ya ki jingai ha ka bang ngide ya ki dawai la ka bang sim dawai nang no ru namar ba ka jingai jungi kalong ka ba a kham kordor hi kalong bangi haban ngai se utrai nong bu nong thau bana jirong ka ba ki doktor sia ki dawai kilong tang ki dak ki ba pau sebar da ki jik pen khia kalong bai nau blai tenama kata ha ka bang ngiru ngimat menta ki jingpang imi na ki yeng kisam kat seba ni bena ni don ya UAE teman iba don ke jingpang kabala deka kastruk lani ke jingpang thet namla ban batai kaba isula tang ban yai ndai ban bam ban de ti kamon kamlong shu la shushong hakali shushong bai shuki tang mulu mala tian ma kata kalong ke ke bangi sngo jenjar bha hak bangi kat sebab ngi bena ngi ro ngi lajwat ki dawai desyen ndai ngi bena pat ya kane ke wei ke jaka kabadon sha mau ko ngai ka bahap hak po chungka Eastern West Kesehel District wei unong ai dawai ken ban ka ba umdei tang ai dawai ndeng su thu bu khamru te umdei tang bu khamru udah pej udah teba ya ka mat ilada ka don ka snamala ka don ya ken jasni merat badai merat lane kono ke jingjian adu ki pon mendai iju yarap na ka banta ban ai dawai bat bantan daki ken jarang daki kenja ka mau la pun kre te kami ke senam ke ba malanang tu senam ke bala seniu te ubru un sayo ya ke jingko jingkha te ha ka bang yo banwan ha kani ke jaka hang ne ha ka mau ko ngai ke bahap apo jungka Eastern West Kesehel District ya kendo ya une urang ba lani une doktor bang ilap sisya ba ke jing sumar kelong ke ba ihun bat ki paj ba ru ki bun ba ki wan ban pa sumar ha une urang ba terima kata kalalong sisya ki jing kerku ya kitu ki bala amat ya ki jing pang jing stom ki jing kordet ki jing sosat ki bala penjenjar ki bala long ki ba penlut phot lene ki nong bam spa ya ki yeng kesam te hoj ngimla lat ba ni wat ba ya ki jing sumar kat se bengi benabar ki kerman bang sayo ya ki jing pen khia namar kata ngiru ngila persyang menwat ki dawa di sini sibun la kalong nak hospital ki bahe nak beret nak jaka ki ba hajan ber hajangai ru te ngimyo ya ki jing penkhia andre ngiwan pat mentahang ne
ngisutu ba kadon ke jengkerman ka benta ka bamu ukham usumar ya ki bapang thet ya ki bapang kastruk ki jing pang tersan ki jing ai dawai nadu ki ai dawai nyang sopet ya ki klung hadu ki jing pang ki ba he du ru ngisutu ba unai doktor ula ban ai ki jing sumar ka ba kam sunat kelong ba ukham ba du ai dawai hi dalade nama kata yul se na penjung pi ki perlok ru yul se kidon ki pamat ya ki bakum kata ka jing jenjar persyang lem ka ba persyang lem bangi yul se nang ne pinyo ya ki jing ko ke jing ke jong pi ban kham shai ini keren bat uni doktor perlok mentang asukmen mangadon hang ne ha ka jaka ka ba ki khot ka mau ko ngai ka ba dei ka wei ka jaka ka ba sumari ya ki nong pang ki ba bunjai nadu ki jing pang tersan ki jing pang stroke bat ki jing pang thet lane ki we ki jing pang ban kham shai ngidan hang ne ya doktor bangin yo ban ya keren menta hakane ke por ko menta to doktor itu kerteng jong pi kerteng kumno kata tenjona tadi kloster pariong tepi syong pisa hang no asyong asa hanong krem kenrut tepi ju ai dawai hakino kino ki jaka ki banga adawai kita hasnong nang ta hasnong kenrut area nang ta like nang ta haboy ngasong sisngi hakasmi yu markasa haboy nang ta kabalai kadai hamok ngai hang ne ngai song so sngi nadu kasngi klaudo pansing aslong pansing nang talang sti so sngi ngai yo hang ne hamok ngai nang ta kadu tuli jaka pi pi lepa pi ai jik sumar ki bro ki lai jaka lai jaka rut nang ta boy dong ki inding bat hamok ngai kemudian kendut pidon de sngi yu pi ong ha kenrut ngadon lai sngi yu kenrut nang ta sngi maroy nang ta bat longchong nang ta habhoi pede haboi ngasong tang sngi hakasngi yu dong ki inding kemudian pi kham don sibun sngi ha mako ngai te phila bani thu doktor ki ai ki jingpang ka ba phi la ban sumar nadu ki baret nadu ba he du kan kat bala Ija simpang na sumar lo pero like no kansar dengan patla deh. Tekemut kila bon ki nong pang ki bawan pak sumar sih. Ya bon kila ya bon ki bakot sih. Nadu kastruk nadu ki kiwe like no kansar. Like no kansar. Nah dong sedong. Kemut ki jingpang stroke, ki jingpang tersan, jingpang thet. Kila ban sumar kita. Kencing aksiden nang ta ki kenjasni merat baro baron ki sni merat upi sumar kemud ngisutu ne dei tang ba pi ne pi kambat ai dawai ne pi su kam tang ban su ai dawai na kem nang tang ai dawai nang ta ki badon kam ban sop mahabban sop dawai nang tang happen be happen sum street tu kisien hadin kata masalah ban sop nang ta ki don kini kisni merat ki bala sabun bun snem ru aba ki kan mau tu ki din ki bat sadak so klieng tu ngapui siaka bang pui kendiat nang tanasa sop da kadawai ki jam di don ki bala uer kseu kini badak sebelum buir untuk ki uer kseu nang ta kini ki badak ki kenja balong lombuir ki jingpang yebit untuk ngasumaria baro ki kemut kasni merat badak kseu badak ki merat ba ndak ki tiar kinyang lar tham kino ki kenjesni nang taka mensau ka untuk barok ngasumarlo sutenat sibon ma namar ba ki babon ki nong pang ha ka ba ki mat ki jingpang ki sngo so sat bat ki sngo ko det shisha bat teng teng ki sngo yele de ba ki la de ki nong penut phut ane ki nong bamdu ye ki jingdon jingam juki ki yeng kisam ki babon ki persyang banwat ki dawai ki shin dei babon ki mlam dei krimen baling ba ka video ki pajba ki ba ui ki ba pej ba yule selar ki don kam kin manwat ya pi kin persyang ban pa sumar mo te hak ba blai lobu ya ki nong sumar ne ka sala ndau te krimen skam ba blai un yo ban pen kia ya kita ki badan ke jini khamtam te pi lai de tang breu mo sumar lem hak ba pau de krimen ka jing pen kia ka de be ka yang ublai ban jong te pi don ye mama doktor ban ong sipangki pajba nong pang ada ki ta woi kalong banang kong ai ngu yo blai ya kaba ulah sei ngaku menong tre ban sakri kam met bat mensim na tre kum kesap ketelen kaba blai ulah ai te
lada kisnudon kam na kerpat kipai ba kalau kum tamo kakam kakaran kam jam ya penting ngangam ding nom penkia rei ngangatrei ya ka bau blei ula ai ka sap ka phong nga pendon kam hok ke kata rei blei ding nom penkia na aingu yo blei basibun kila ya yo kia kila yo jingker kulang ya baro dekat kibanga na sumar na aingu yo blei ba unang yai penkia na kapor dekat di kata kawi ka pentah lada ki pajba ki snau ba la putlat kadon kala thaublei ba phila banwati ki jaka sumar ba thaba phitip yo snau pin persyang kalong ka badon kam nang bakan nomlong hamsaya haba phia thu khana ki weipat ki ba paranong pang ba kila ban yo jingkel kulang Dah, kulai sibon. Apa canang re? mentah nang re ngasang sing ada kata canang laksar Kata canang la. nang re canang lak kata Betul, celari goblok tiga jaklian Mari hatam dikirang mula canang. lah canang lah penlait nok ka sei nok tiga jaklian kong en tiga jaklian kada pen snuba adu kata-kata Sekolah canang re. celari ini udah mentawa canang re nang sak sei nok Tak ketali ran. ulu iya Iya, lo canang lo snapang ne Biar yang mati. Kemudian tak pui pi anu cingan kas nama Dia lah. anu jengam senam berhaptan dulu ne. Kan. Hmm. Kini gelom krau tam. Jadi tak hadu di kar di Sumatera seba. Tumut pong terus pak tanda gini. Dia dah break. Tik Pong dit. tik musam. Ki ong citomi sumarna. Ni kas truk. Stroke. Kini ki pangkak di. Dia baik. Berkhoj. Ki pang kastrik. Kaman larat mai jadi kawin betul ni. Ki pang kastrik pang iya berkumut. Sini ki pengar ki pelang ye. Ini ki buat mau kelai mau kusang. Mau kelai ni pilih awal tu deh. Tah. Kemudian mau kelai rok ki. Mau kusang tu macam Mau pasang. Mau kelai rok semua. Kelai ni su. Jadi man kari cuba tak.